Perlok sejisin part ngai kublai biang epi ha kekruteng kepatian tam jong tra jungi Jesus Christ de menta dang step ngalawan banwat ya ki dawai khasi bangan penhikai biang na menta jongphi saha kani kapor kaba menta te ngakerpat epi barok khot soba ban sngap bat sha skor hadu bandakut khniang ba pinso thu ya ka jing hikai ka jonga ba uei uni ujai dawai te nak benta kini ki dawai nga kerpat le phi sobhaban sha skor bha bar sale ya ka ei ka ba phi kwa ban shna ma namar nga patai ya phi nga ai kluj musim nam ta jong phi te sobha sashim ya kani ka kabu na kam ta jong phi bada sashna hi ma phi ya ka ei ka ba phi don kam te bat haswa mangan sapata yakta malakapor ngasak yathu epi baka jaka ai dawai ka jonga chisin steo kade hangte hapo sadel hangte hapo bami na sinisha than nostan kapoi shwa ka lajam nangta sapoi hasadel bat bami na site na shilong kin poi shwa hapo opar shilong nangta sapoi hasadel kalat kaba shakamon banwan shasadel nomor ka kibabu nopi ki phone nga ba pimtip ya kasadel ndrei dapoi ha par silong kadon kalat kaba le chasora ka shakadiang bat kaba wan shak sadel kade shakamon ke to kublai shibun ke safun sa kontak nga nomor tungin ya batai nok menta ya uni udawai pio I ya uni udawai menta umpat bon resene ndre ngayu I menta ba udang stang mi pet une yu I une bolong stem gumne phimdai ban khat ya une usla phimdai ban khat ya une usla ndre khat tang ya une nu bastem nu stiu bastem khat tang yaune bat hadin nang tu anda pila khe yaune sateliat sakerjau kan kerjau hadu benda hi pha une bat sa ta yau bniat jongphi nomor une udawai bniat mo lada phi mi khniang haki bniat jongphi lada ki bniat jongphi ki thliu ki bam ki khniang ki don ki tu ki bniat ki bla thliu mo te phila ban kerjot ya une bat sathit dro utu mental mo phi jutep try tu mental balong kumu sini lane wayu mo ba sajbu haki dukan jongki doktor kum hajongi kumne ngidon ya umental bolong kumlu lanu sini khnyot yo ne hadu bandal hi bha amde khnyot tang uwe ndrai phila man khnyot sipau arpau tadi pe hang ne phi I mdabun bha hang ne ndrai pe mdabun bha chane tang iwe kumtu try yo la se shnong jong phi udon ne te phila ban khurnyat yaune hadu bandal hi ba nangta sathep ha katu kabniat kaba bam khniang ka jongphi kan ma teliat yaune hadu bandas kun ba nangta sathep ha utu bniat ubam khniang jongphi la de khlong ne irang ba ne ki tenman ki kroro une ulong be parok khan te sale umta sach teliat dione sata ya itu I bniat jongphi kibon kiba yarap jaune dawai bniat ma te nakamta une dawai bniat ngan supa tai tang kumta te yo la se na pdan jongphi don kam ban shnai one sashna une dei tang dawai bniat ma bam khniang ki bniat ma ane yo ki bam ki lasam ru ma une ya dei ba ma ya rap ba te long ki dawai te ki shong hak jajaj
met mo yo la se kidon ki ba ya de kidon ru ki bom ya de re angu yo blai te ublai unsa ku phi ya kanika jing shim jongphi ya kanika jing hikai ka jonga te kublai shibon kublai ublai undon rangkat ya phi bar rokhat ngin se kendu pan ha ka wei pan ka video